Hagane kebenta keban riu jong kene ke series lo ya i yau neo Nathaniel ubadeu arkitek ubashna ya ki jingte ya ki building. Te hakata ke jingshna jong u ya kata ke building ka prana dai na ka dau ke jingkhap nam jong kata ke seng ke babai pisa na kebenta jong kata ke building bagi ai pisa yu tang kendiat. Te habam jo pisa ulat hiet na dagi taki mar ki mata ki batalon ki baswai kumta anda habala shna ya kata ke building ka habhi. Tiada duk kata kapor, anda haba kata ke building kalahab kumtau ladu jingkerman. Bad hangne ula yathu hamne ubriu, yomne unong di khor, ya kata ke story jeng u, ba ula ang ba ukwa ban shna ban tei ya kata ke sinagog, kenang bakan long kum kata ke jingte jeng David. Ban ai ya ke buram syau belai, kenang ba kita ki jiu kita ki bangen hau belai hau try kenran. Bakin yok kin ban manesh u baru hakata ke jingte unshna ya kata ke kendan lan ya kata ke kenja kerdan ba kita ki nong ruai kin yo ban put ban tem khnang ba kata ke jingput jing tem jongki kan lej ban pensngau shedu ka tendang skor jong ublei khnang ba unsngau pha ba ka jing thrang jong u kolong hadu kata ba kene ke sap ka telen ke bau don ukwa ban pendon bu ramlud sya kata ka jing sngau pha jong blei namar ba kene ke telen ke bau don ke bau yo kadai ka sap ka phong ka ba la ai de ublei hi kumta abau don ni kene telen ukwa ru ban pendon buram lud syau boleh bala ai hu tenre ba pliu Nathaniel nadu bala jia kata ke namsneu ba ka habhi kata ke building baru omdon ba bei pisa lan de bat sponsor yu khnang ba unkiu kata ke jingtre jong u ban pendon buram yu boleh kumta ula kutlat u ba pli te hagata ka we gesngi ula lech shong hatrai jong utau ding so dembur bat ru ula perkhat moroi ula kli hu boleh balai ba plilat yu kenang bo unla ban pen ikin ya kene kasap ka tren jeng u ban pendon buram yu blei hi na ke ekin kadau te ka khadu yo ya kata ka jawab te kane ke jing tho kane ke jing dro jeng u ula thang no ken ya ka baru ula rai ba un sange no ken ban be ya kata ka jing thrang jeng u ban pendon buram yu blei te kumba hadin ka to kan nesngi pade u film ula mi no na po ka pernam ha ka bawe dan lang bat kita ki senran jong jisu bat ula lei ikendu no bat Nathaniel hapo kasnong kanong ba Galilea te hangta anda bau lo poi kata ka jaka uli i bau Nathaniel udang yo thia lang katar boro hisngi uklempat ki namar ba kata ka jing im jong Nathaniel kalong ka balong hopeless kum ong pareng ka bom don jing kermen shu ten re Philip ulo ong uba ladangan yathu yome ka ni ka story kumbala yathu lupa da Moses ba kita ki we ru kinang yathu lupa jongi ba uta wei bau tau chosen one kembal ong bau balajin nadu menshua yau tau bangi laab nadu mendang long jong keperthei bat hangne wala don lang rangkat bat ngi bat uta u chosen one uta u balajin uwan napo Nazaret ken ti onda habau Philip ula ong Nathaniel kumta Nathaniel ula syurki ong ba kumno on wan uta nong pendiem napo Nazaret haba hapo Nazaret kita kipat ba kilong ki badub ki barangli haba kim nang ru watang bentho bentar nang to susu ki bamlang ki thia lang bat kita ki jingri jongki ki lesi omdai tang ya kataru wat ya ka sinagog ru ki siam jing e ban yo ban duwai ho bele te kumno uta u nong pen im uta balajid ula ban wan na kum kata ka jajaka ngau la ban ngai ten re u Philip long u ba shuwan ken ban ya kundu hi markman khnang mela ban yo i khnang ba menla ban yo ngau ya kata ka jing sha namar ba manga klim thok eme bad hangneru Philip ulo ong ho ngeloi i ba melakwa pan pendon buram ya kane ka sap ka phong jongme ka ba ubleul ai hame nakmanta pan pendon buram yu tenre melakut lat ubopli kumame tenre lada men yakendu bad une unong pen em jongi utau balajit da ublei men sia iken ya kata ka jingkala baru ya kata ka jingphla te hangtau Nathaniel ru rosngam ya kata ka jingong jong Philip ti kumbala janmen u Jisu ula poi hapo Galilea bat hangne u Philip ula penya kendu iau Nathaniel bat yau Jisu bat Jisu ru anda habau lia i ya Nathaniel ula ong ya kene kentien o katno kalong kabas ngatanan ban ya kendu bat umneu brio jong kahok bakren bet ya kahok kasat kemba ong daga pareng udai truth teller bat u Jisu ula ong ba hoj hapo Israel wat uta ukpa jong gajat benriu Israel u Jacob ru udang thok udang syukor handrei unia ubayang akhmat jonga om syam la syam ya kata ka jinglam ler bat kata ka thok syukor ha ka jing im jongu
Baranda habau Jisu ula ong kumta Nathaniel ula pech Philip batru ula kelih hato ula batai mo yaki eki bara syafang kata ka jing im junggu Philip pan ula syukur nga ya ka kli junggu ban pen i ba umpat ju ya thui syafang junggu yo Jisu ti hang ne Jisu ru ula ong hau Nathaniel ko Nathaniel ubriu jong ka hak kasot ubakren ba ya ka jing sisya ngayo i hakapor ba mediaw ba ka mesim jong me ka hap syapo ngalayo i ba mela lech syong maroi hatra jong utau ding dembur ba mela khuslai baru mela khat karpat yo belai khanang ba un ai ya ka jubab ya me Henrei me khlem yo ya kata ka jubab tang ba haba mem pat yo ya kata ka jubab ruwat mon bangala phaidin na me Henrei ngala sngo ngala ngam ya kata ka jing dua jong me bad ya kata ka jing bitar jong me ru ngaliyo iken Henrei menta ngadon hakhmat jong me ngadon hajan jong me Bad hang niu Nathaniel la keli ho Jisu me dei we baru Jisu la jubab da ka baong ngalai i me ba me la syong perkhat khuslai baru ngala sngo la ngam ya kata ka jing duai ka jing kerpat jong me yo belai bad hang niu Nathaniel ru la sngo thu ba Jisu dei we kum tau la ong o ba me la dei sisya utau rabai utau nong hikai bad kum ju ru me la dei sisya utau khonu belai namar ba Jisu Aba umdan hakata ka jakaru Henrei uyoi utip bat usngau ya kata ka jing khuslai ya kata ka jing kerpat jong Nathaniel Umbala syai liya iba kini ki pajba belin hangne madan jong ka Galilea ki la yeng lain na kabenta kata ka jing penkhia jong Jisu yaki te kata ka por Philip baru Matthias kidang ya keren baru Matthias su ulat tho ya kata ka record ya kata ka jingle jong Jisu ya kata ka kamba junggu ba ula penkhia iya kita ki pajba jong kata ka snong Galilea korba kidang ya keren Matthias ula keli ho Philip ba kumno unla ban sngo thu ya katora namar ba kalong ba jiliu haru kata longkum kene ka kentien yen ka baong ladangan kiu shebaneng medan hangta ladangan seng ya ka jingthia hanyamra akhmi medan hangta kumno kata kala banlong Ndrei Philip ula pensai ong ba da ka jing sngo thu briu jong me menom la ban sngo thu ya kani ko Matthias Ndrei da ka bor jong blai ken men la ban sngo thu ti hangni Philip ru long ba kata ka jing ong long kumba men hap ban nget ken ha kata ka tin jong blai balada medan ha kono kono ka jing ka jing jinjar lada mengen kita ki boro kin la ban lej hi Ndrei Matthias ul ong ba boro-boro ba ngadon jing ngadua yu blai balai pat ngamdon kata ka jing sngo ba blai udon hang Ndrei Philip ul ong boro-bor memdei ban senia than kata ka jing sngo jong me Ndrei haba ka tin blai kala ong ba kandei ban long kumta medei ban syunget ben lada mem yo sngo da kata ka bos ngthu briu jong me ti hantau Matthias ru ulas ngau sakale namar ba umpat ju man ya kata ka experience ma ka jing im jungo takadau ukham sngo phalaken namar ba kane kalongga experience ka bathmai Niru kadan gajing phalla lada phiyo i parlok lada phidang kan mau haki banta ki basyakman Matthias udai briu bolong bakin jing bale khoj hadu kata Ndrei menta pade unhab ban phong da kaju bet jan baru ula jabo bat kumju ru ula sedang ban ring rai kho namar ba kata ka jing syakri baru Jisu na ka benta jong kita ki pajba kalong ka bakhia hadu kata ban gan ong ye phi ba wat hadu menta kini kinong penkhia jongi bade ki syakri jong blai haba ki beri ki wan wat ya kata ka jing penkhia ha ka bakan jado bat kumju ru ka bakan jamen sim kini kinong penkhia kinong duai ki sem jing watang ban sum lane ban bamru ngan ong ye phi hadu kata ka jing khia kata ka kam ban syakri yo belai ti kumju ru hangni ki pen iken panadu kita ki por ba ka jing syakri yo belai kamlong ka basung watang ban sum ru sem jing te hadu kata adin nang tapat le ye ba Matthias le ye kren bat ka Mary Magdala bat ka Rema namar ba ki kwa maki ru bantip syapang jong katora te mo uru ulah hikaya ki kum kata ka jing syapang jongu Alhadin nang ta kini kiwi ki senrang ru kila yale bat pensenguthu yaki syapang jong katora namar ba haga jing sisya kat kum ka anjong ki ju yaki kinthei kimla ban kata ya kata ka kon bakordor jong ki katora ken Ndrei ko por jong Jisu pede kini ki senrang kini ki apostol jong Jisu ki elat ken yaki kinthei ru bakin trailang hakata ka kam jong ublei namar ba kumbala tho ru ka Bible ma lada phi page how Joel kelenong ke baar ke dekat ke baar pupra la yathu lupa te ba bangan the buk yo min sim halor ka da bara bat ki khon ken thei bat ki khon senrang jong phi kin long gita kinang yathu lupa bat aba ka Bible kal ong kumne na du ka por jong Joel ha ka Old Testament
kapan ba wat ki kentai ru kila ban ya terekam lang nak banta jong kata ka mission ka ministry jong belai bat ke ba la tho ha ko Old Testament la pandap ken ha ka New Testament ta ka dau aba ki kentai ki yai lang ki le lang ya kata ka kam jong belai u Jisu umbu ya kata ka jing shon khman la ne kata ka jing iwit iki hanrei upandap yaki penban da ka bor jong men sim bakhuj khnang bakin la lang ban kentiu ya kata ka hima jong belai na khandau shabnang na banang sha khandau ken te hangta si phang kat ba kidang ye yeng kai kila ya kren paramaki bat kila ang ba a niu Jisu uniu mesaya jengi uwan sing ne ka prathai bat penkhia igi bapang imut ba uwan sing ne ka prathai ban yalam yengi sakamadan thma hanrei u yalam yengi penban sakamadan jong ki nongpang mangi hangni ngi suhap ban yeng ban ab yu ban pej kata ka kampang khia jong u yaki priu ke ai gijing mut jong kani ha gijing siang imut ba andah ba ulawan unya lam yengi sakamadan thmakin bagin ra laki wat kisti jongi bangin ya pom bat kita gi nongshun hanrei manta pade kalong boring ken kata ka jing le jong Jisu bat maki kimtip ke ai gijing thmu jong uru ha gijing hisya ha ka banta ki ba shakhmat jong kani u Jisu la kren kha ha ka por ba ki don ba Ukraine ya ka gospel ya ka hima ki benengken tang ba kine pade hangne namar ba kala trei kata ka tradition kata ka dustur ga riti jongki ki klet ya kata ka ba Jisu ula ong haki takadau ki poi biang haju si haju namar ba ka trei kam kata ka riti ka dustur barim jongki tang ba hang taru kat ba kinang ya kren kim poi re sheno ru ki su ong bet ba in ya abet kat kum kata ka jing yalam jong ne masaya namar ba Jisu udon pi ga bor ban pen ya kita ki kamba jong u andah baul pen khia ya kita ki briu ki ba deko wat ki ba yap ru pen khi na kata ka jing thia jong ki kumta ki don hi kata ka jing ting melumala wala da ki don kata ka jing terang ban yele ka thamaru kumbala jenmiet le e ba ka kami jong Jisu ru wan poi hangta baru kala kali se e ba ukhon jong ka udon tigi la ong haka ba Jisu nadu dang step upen khia bet yagi tagi pajba hadu mentar umpat me na kata ka yeng jajang u ka ba upen khia yaki ti hangni ke Mary kala sedang ban khaleu bat ya ro ru ya tu khon yang ka ba ong ba oh Jisu tu long ba bit ka sisya haba ku pa jung uru trei am baro arngon adu dang step hadu damen teng teng ki klet ban bam wat ya ka jaru kilong ki ba ya bit bahaken kita ki khon kita ki kurim jonga kali ro ken yaki anda lamian pan anda ba kili ibo Jisu khlem wan shu temaki ru kila kem ngata katkan yaki kumta kila ya bam hi yau tau kupu balara akmi jong Jisu bat hadin nang ta anda ba kila da bam kila ya shong ya keren ken bat hangne ke Mary kala ya thu khana shaphang kata ka jing im jongka baru Jisu baru tau kupa jong uru bat anda kila da bam ya kata ka jing bam ke Mary kala litbu ken ya kita ki batam chopo jong kata ka yeng jan temaki pat hangta kila ya thu khana ban kan mau tempang ya kita ki por ki baladam baru ba kata ka jing im jongki kala kala ken nyadu ba kila leit lang kila yai lang badu Jisu Kris Andrei Matthias pat hangta kat ba kideng itu kana long bej uba jar bej jak namar bopli kwa shu ban ken mau yaki por ki bala dam namarus ngau thu yalade ba ka jing yai lenti jongu kalong ga bas ngeu le ran hadu kata khaman ki paraju jongu ba kila khat yu kum u ingkhong selang man kumbala batai haki banta ki ba hakhaman Andrei Simon Petrus ulakli jengkeli bej phak yau Matthias daka ba kan tho bat daka ba ben ru yau daka ba keli hei mame pat nam snow shem jing ya ban lej ban warlang rengkat ban ngi hiju namar ngayo i ba me ibit bha bat kita ki roman jong me namar ba u roman bat uju te kimlong kita ki siperlok Andrei kilong kum kinongshun te hangta kala kata ken yau Matthias namar ba Matthias ula sya ken komuto roman namar ba ula ya trelang berki roman por mensua baru Matthias ru ula keli u balai ba medang ken mau ya kita ki baladem Andrew ula keni kten da ka ba ang balai ngi kun mau shu namar mempat klempan map tenangi ya kita ki eki ba mela le haka jaj Andrew jongi kumju ru ka yeng kesem jongi padang tau Matthias ula mut ban panmam ya kata ka jingle jongu tang bau Simon ula ang ben da ka ba keni kten u ang oh me ladau pan map makna rungan map hire dalele yo niu brio ti hangta kelas dang ban khluit ken kata ka jing ya jongki ti hakata ko por ka kemi jong Jisu ru ka Mary kala poi bar ru kala pet ken yaki bar ru kala ngeusi ban yo iba kita ki senran jong Jisu kila ya dam pramaki kila sedang ban isi pramaki tang ba kan le kumno ko bapli namar ba kala itu ba pen senge yakin ki senrang kamlong ko besuk kum ta kala ngam la kasngam Padahang ni Yohanes ru ula keli hau Simon Petrus ula keli de ka baong ba na eken ba mela yo ya kata kabor ban mam
ia tahu brio ya kita ki pop jeng u ya kita ki baladem na ekin men yo ya kata ka jaj bor mano bala ayame rei u siman pade ul ong ba kadai ka mon jongai hi mdei ka mon jongno ban map ya kita ki pop ya kita ki baladem te hang ta u Jacob ru ula yeng ula ong ha u Simon Petros te kumba mela yo ban keren ban khle ya kita ki ki jing bitar jong me bara persya iya Matthias kala dei ka pore me ban syok no ban ngap no ken tin riu an ru ula syong shin ang taul ong balai me kwa ban challenge bat une o hanman jonga te hang ta ki las dang ban ya tak ti kin paramaki riu jisu la poina ula ya da kata ka jing telot ka jing swai ka men jung u mamar ba bara shisngi ula pan ko ula pan khia ya kita ki briu u klem bam hiru wat tang shi kintin ma sin ong takara ula telot bo pli bad andah ba ula wan bara ki la ya pechan ken yu bat ki iru kumba u jisu usngosi balai namar ba ula ya snau ken ba kita ki senran jung u kilas dang ban ya isi paramaki te hang tau jisu ru ula ya be direct sekata ka ying jan jonggu baru ula wish good night ya kita ki senran jonggu bat ka kmi jung u pat andah ba kali i ba kata ka sabti ka ba uphang ka bit snam bat kumju ru akti ka jar jung u ka bit snam kumta wood kala le sejan jung u baru kala saj kala nyan ya kita ki jing bit snam bat kumju ru kala pentengan ke nyu tau khon jang ka bat andah ba kala de pan pun kho je u kala ong u khun kala dei ka por phi ban thia na baru ban pen ja thai na yala de ti anda ba jisu la thia ulwa duai ka ne ka jing duai ka ba ong kum ne long bala kar khu ya me utrai u blai jongi us im jong ka prathai bawan ra ya ka jingga thia haki khmat jonga to ai bakan long ka mon jong me trai kan rat u blai jonga bat u blai jong ki apartment jonga bangan thia suk bat ngan khipat da ka jing suk to ai ba ka jingga thia jonga kan long ka ba khlem jing penthut da ki jing mod jing prakhat ki papen khuslai ki jing pho snew ki basnew bat kum ju ru ki jing thumu jong ka jing snew to ai ka mit jong ka jingga thia jonga kan long ka basuk to ai bangan kendit ben riu ru sya ka jing shai ka jong kata ka sngi ka ba thamai baki khmat jonga kin yo i ya ka jing shai jong jong me la kar khu ya me utrai u ba ka buram jong me ka a jing shai ya ka prathai baro ka wei kumta tau ji suru ula dem bat ula thia hadian jong kita ki baro li e ba kilawan ra ya ka story jong tau briu baraka kumbala lap na ka gospel jong yonis kal nang ka basan ka khot ka ba nang kong ter hadu ka ba khan nyau au tau briu baraka ki ong bau dei paralytic kumba ong na ka phareng bat ka story jong u kumbala ring ha ka ni ka series la ya i bau la kiu ya ka ta ka deng bat ula hap bat ula yap ler panadu ka ta ka poru ula de ka sindan ti ha ka ta ka jing long khna jong u ru la shu ken ban ya ba ple te ha ba u tau pa jong u le i bau tau khon jong u shitam kumta ul le ra sigi doktor kumju ru syakita ki nong le mentor khnang bakin pen ko yo tau khon jong u han rei kita ki bara kin trikam ti hedin uneu khna berteng jesse ulia i ya ka kemi jong u ka kha yo tau para jong u han rei ka layap no kin ka ba ple bat hakata ka jing yap jong ka kin ha ban puj kin yo tau para jong u khnang bon im te u jesse ru ula ij bha yo tau para jong u bat ka kerteng jong neu para jong u deu simon te kilaya he lang ru kaju baru uneu para jong u mau bade simon ru ij bha ya u tau men jong u bade jesse bat hadin ru la ya i ba u kupa jong ki ula yo brio da ka badang khna bakalong kum kata ka arrange marriage kum ka kontrak ken na ka banta bakan pej ya kata ka yeng gasem jong kupa jong ki namar ba udon u tau brio uba pang bade jesse ken khanang ba kan yo ban suma sukhario ti hakata ka wei gasngi katba kidang ya yaj hakata ka yo u jesse baru simon kila ya i ba kita gi roman kila le ben le kho yo to pa jung ki ti hakata ka por simon ula dumong hadu kata baru ula nguj umbia ken u peli hakata ka por jesse ro kala dung ge nyam sim jung u ban yo i ba kita gi nong wei kila ben ya u tau pa jung ki hakasnong jong ki hi kataru ti hakata ka wei ke mien hasukwa bakin thia kila ya ai khoblei gen hapadeng jong jesse baru simon manpan ta ka jing jong ki padanda habau jesse ula ya thia usimon ula pechan gen yu baru ula pelip sendan ya kata ka jing syai padanda habau jesse ula khidang step ula i ba kata ka jing thia jong tau para jing u kala thali baru ula yo ya ka sithi ba u simon ula tha u pada kata ka por usimon ula mi na yeng baru ula ang ba unong wan phai shu yeng tat anda ba ula deb ban kapun ya ki bara ti hang ta u jesse ula sngosi ken bau tau para jong u ula i na ya u
kumta ulas ngau sak marway namarba wat ukupajung uru ula yo kata ka meina ti ujesi sngaulang traishu ken yang kumta nadu kata ka por ujesi ulami na yang baru ulalej se Jerusalem ban syong hakata ka pung baki khot ka pung Bethesda ban la ongru hakata ka pung bakadon ka bor ka baphala ba ting u angel ujuan ma penki kata ka Padanda haba ula penki kata ka Kidan kibriu ki bayo ban kata shua baru ban ngam shua kata ka kiyo kin ya ka jing penkia nakino ki jajing pang jongki teu jesiru la lej khanang sya kata ka pung nak benta ban yo ya kata ka jing penkia nrei mo upan uba peli kata ka jing deko umla ban long kum kita ki wei ba hab ban par te kata ka jing par ula slem ken ban po sya kata ka ting usya yu usya kenjat te kumta ula sakud haju si haju uba peli tangba ujese pet bopli halade judu jingkerman ba unget ba kawai kasngi unla baik ban poi kata ko ban yo ya kata ka jing penkhia tangba kata ka jing yela jing kala simpor nadu ba udang khat saus nam karta nadu ba utau para jing la ina yu bat kata ka jing yasha jing menta kalau poi hadu ba ula dap san pos nam karta kalau along kumno kala palat na kalai pos nam de nam de te hendrei wala kataru judu jingkerman tang ba teng pede anda habau la perkhat ya kita ki balade bau tau para jeng la eu hakata ka jingpang ka jing sitam baru hakata ka jing ka bau sem jenjar pasaka weiru kalong ba balai bau tau para jeng i no eu kalong ba ladau tau para jeng uklem eu ladau don lang lengkap bat unla ken ban ba eu kumba kita ki we ki ba kita ki bahiyeng jongki ban lej ngam ken eu hapo jong kata ka khnang ba unyo ya kata ka jingkot ka jingkhia tenre ya kataru utau para jeng perkhat ken na kamenta jong tau men jeng teng anda habau la perkhat ya kata ka jingle jong para jeng ka kata bahayu namar ba utau para jeng dan ken kata ka jingba kli lene ka jingkit kli na kamenta jong henre na kaliang jong Simon pa du bapli ula simbet ya kata ka rai da ka ba donon usngau thu kalong ka ba kata yu hudu kata ka dung hi ngang wat kum juru usngau thu ba kalong ka pop ken ban i ya tau men hayeng ba unsem jinjar marung roi hakata ka jingpang tangba ula len lade takata ka jinget ba wat lada utau ba hiyeng hasem jong usita musajaru nri perkhat na ka benta jong kita gi babun ba anda habau le i kata ka jingsya sho jong utau kupa jong ki hakita gi roman kala pengathang yu hadu kata kumtau la sim ya karai ba an haban i be yu neu men jong hiyeng ngan haban yele na ka benta jong kita gi babun namar ba ya kata ka pateng ke khamdon kam ken ban yau tau briu lane kata ka briu ki ba sem jenjar ja ka ba menta te kumta ula len la de no ya kata ka jing im jong un haban ilut ya ki e shaden khnang ba un ja shakhman kumta ula sim ya kane ka rai ba un yele na ka menta ka ri ke jat pentriu jongki bakin light ken na ka ti jong kita ki nongshun namar ba ka ba kham ka long ba kata ka jing sha ban ben jongki haki roman ban ya kata ka jing pang jong utau para la neu tau men jongu tenrei ya kanika rai ke ba Simon usim na kabanta jong kata kalawe jong na kabanta jong kalawe ke jai pendriu jong ki ngimtip ba kalong ba kadei ne ka balaj perkum juru ka jingkeli kalong ba hato bleu yo in em ya kata ka jinjar jong ke yeng kasem jong Simon tang ba ya kane pat ngin haban khmi shakhman ke ke ba ublei ula ban le tang ba ya kita ki ban sawan pede ngin haban ped haka benta la ne ki benta ki ban sawan namar ba ya ka ba menta ka sngingan haban pun kun na hangne was ngawi ki para bangen kumjuru ki para nasngam stetun khublei shibon